Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kum Shibanta jong kajing penkrea ke election MDC ke Bansalong haka arpoi terik rempang arja apsan. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kan sapalat baiba ek kerteng jong ki khat sangut ki kertong ha ka khat khandai terik no pra arja apsau. Habe keran bigilap thai board president jong Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H Pala le thu ba hapo ka election ki HDC kin penyang lut ya ki kertong. Kat ba haji HDC kin e kembalai ni sau jaka balai thu jeng mot lang bat ki we pat ki parti. Haka bay day bat kajing pun mana kertong haka kat kentai terik no pra. Uba palau laong ba shipongot kin day nak bentar ka HDC bat sangot pat kin day nak bentar ka HDC. Ingin pembenai ki kandidat ke jeng pengkrea ngila pengkrea mentala lai sau benai ngigiti pek election lalong ngilai training ya ki probable candidates ya ki block president ki district ki paper bat ki district president ki secretary bat ki katokan ni ki leaders jong ka party ngilai training lai round hakanu kerkom ke ki issue bangin kren ngide bankan ke jo ka voice te je pengkrea tinggal khot application do lai tarik menta ubenai na benta ban kino ki wakwa ban election tinggal ayo lut ki applications andai ki don ki constituency ki babon ki candidate ngi hable check ha ki constituency ba ki yele ngin sapha ki observer ngin sa kamle ba ngim kwa ba ka jing ai ticket kan long be tang ke interest jongno rengi kwa ba no uban yele ubadon ka chance ban job badon ko hok ude ban yo kata ke ticket tenaka san papratli kisit khasi ban jantia lasha ingin penbena chwa kumba chipona Giant Hills but khatsan na khasils ti balong single galong batang ba apply maroi ki wei pat ngin sa le homework ngila ban khot iki ba kin ya compromise le ne ba kin don ke chi so thu jumut pan trilang rei ko wei ka ba kwa ban ong nga so sorong ba i ba kene ka kanti menta ngai ro nga klem poi perkhat rei ba pej ke jingwan jong ki bru ke jing panesno jong ki nongkit kam ke jing panesno jong ki candidate se kongres nga iba ka biang ba klem arten ba ka kongres kan de ke parti ka ban le bhat tam le ne ban bahal le phadu na boro kini ki parti ki bandon kumba galong mentai ki candidate jongi ki don ke jingnang jing start ki don ke quality haga jo ko por ki long ki bru ki ba stable ila learn ki jing e ki babon kermen ba in kamle bha mentang ila long fully prepared na mentang election ya kalau khasils in penyeng baro ki constituency arpo pra kat ba Giant Hills pat ki don katu kat ni ki sit ki ba ngi hapej namar ba politics ngi hap survive tengi la ban e kumba South Sunset namar ba kadon ka understanding bat ki party ki undeclared banirap iway te ngila ban di South Sunset klem arteten bangin jobon namar ba pilai ki bru ki shayong ngai ki bopon ki bru ki badon borom ki leader keleng ki reuniam ki riu sampang kong la ngila ban ai ki candidate ki biang ki bru kin phai kongres menta kasen te ngila tristom menta la South Sun penai nga ban ki perlok jong ngai tristom ban penyo kita ki candidate ki biang kumbolong menta ngatrai biar ngila yo the best klem arteten wingin lep ha Kagin ai baro fresh ki don ki sitting ki bawan ki ki party ro ki don ki you hundred majority 90% ki ki ba fresh ngam ong ba ngide ban don ki jing ya kle lang happening ki barim bat ki bat mai lang ba ki ba yo ki experience te ngam ong 100% re kat bangila ki persang ban ai ki ba fresh bat ka don ro ki to ki ba kato kan ne ki ba light na ki jing keno hang ni hang tai bi ni persang ban ai ki taro